Tedin bepila dep an pandap lut di gitu ki jingdon kam barok khoi kembang ala dep an matai phi te sa klik ang tu batho register kan sa register phi bat kan salami phi sha kan ka page kata ka bomun ka upload photograph lane ka step 2 te hang ne phya ban upload ya ka photo lane ka dur ge jong phi ma te sobha sai sin pan ngong ye phi ban check bha pandap bha ya ke to ko form barok khoi te hadin bepila dep an pandap bha te kan salam me ya phi sha kan ka page te hang ne phya ban lem no phya ban choose file te pe phya ban choose file le ne ka photograph hang to te hadin be phila de ban choose ya ka photograph nang ta sa pandap yo ne u captcha hang ne sa upload tangkom ta kala long sao te tang kata hi te henry ngan ong iphi ka photograph kam de banduna ya ka sanpho kilobyte ti phya ban shna bha ya ka photograph ru ba kan rit ka kilobyte mo ti lada phem tip ru so bha ban bu ye ki comments ki jong phi ngan sa hi ka phi kum no phin shna ya ka ni ka photograph te din be phila de ban upload kan sa pni phi kum ni ti kan sa pni phi ka ni ka page kum ju hi ti kan sa thong to photograph uploaded successfully. Additional, you may crop the image if you wish to. Te lada pi kwa ban crop sa crop da pim kwa ru ikum tu nang ta sa bak no ya kani ka page chong phi sa login no da uto u password bat u email u ba phila da ban pandam ha ka to ka application. Ti tangkum ta hi te tu menta ngin ya page no ya ka application. Lani kum no ba phin apply ye ki to ki post ki badai hapo ka Delhi Meghalaya House. Tuto mentang in ya page ya kene ka registration form lani kumno ba phin apply ya kite ki post ki bade jong ka Meghalaya House New Delhi ti late biang sha ka official website jong ka makerecruitment.nic.in lingba ka Google search te hadin kata sa click ya ka to ka official website kan salam yang ipisha kan ka page ti ha kan ka page pinyu igine page kini ki advertisement lani ki admit card ter ki ba la notify phi ti hang ne pin page ya ka login segment pinyu yang tu ka office ti pihak ban klik hang tu ka ngan pi kwa ban apply ya ka post ka bahap ha ka department ayu pihak ban check ha ka department ayu ko ba apply ya ki post ti pihak ban tik hang ne la da district selection committee western hill kumta ter la ne Meghalaya education recruitment board kumta ter re menta ngan pni phi ya ka ne ka general administrative department ti pihak ban tik ya ka ne nang ta hang ne pandap yo register email id hang ne pandap yo password ba phila de ban register dia sa login katakan salami phi sha kawe pada ke page tu mata ngin ya page ya kani ka login bat ngan sapni phi kumno ban apply ya kiti ki post tedin me phila de ban pandap ya utu email id but ya password kan nami phi sha kani ka page phi ban click yang te u line badon lightly ni yang te page kan numpat mi kani ri kan mi page blank kum to fi klik hang te kan semi ang to home application my application bat kum ta ta ri ngan pani page straight kum no phin apply online te klik be hang te patho application te la da fi klik hang te patho application kan la me phi share kan ka page kan ka page kan la me phi ang to te ngan pani phi to kan mi shwa kan ni ka page important notes to candidate pule gini ki important notes sang to tingam da don kam ban pule gini lada phi kwa ru ngan sabatai phi te shuklus be gete ti kan ni gen kadi kata ka post ka phi kwa pan apply pe don hadu cleaner driver LDA peon rooms bearer but sweeper te
Hani ko angumno select one or multiple posts and click on the application button at the bottom. Di lada pi ko aban apply ka wi la ne shibun to ligi post shu tik bet hang tu. Tik hang tu lada pi ko aban apply ka post you ko aban apply load tik load. Te ka jing siu pa de. Ha ka tu ka page ka bangala ong ye pi. Te kan sapen i sisin ba pi la de ban siu ma kanaru kan sato ye pi payment not receive. Lani kaba application empat siu kasi ti kan sato da English ti pihak ban page ba kin sa refund biang pi ban pihak ban siu biang sai sin ti USA kadon kum kata ka case ti pin subha ban check ba ya ka payment method chung pi lada kato not payment ti pihak ban siu biang sai sin mo na ka banta ka application fee. The application fee dalam ngambak la kadai sanpo tangka. The syutik bet yang tu. Okay, ngan pen i kawe. Suppose kumkani cleaner. Dia din be pila dia ban klik tu. Sa klik hang ne bato apply selected post. So, pia ban pendap roh tu ya ka Center of Examination ni dia Shillong. So, kumkani ru Shillong nang ta untuk Shillong nang ta Shillong te itu page fee amount nang ta application fee kui ke post ke san potong ka te total tu san spok san apa arap ho man arspa tang ka pe itu di payment gateway select payment gateway pia ban pay itu grass pia ban ting itu grass nang ta sa ndabuto kapchang tu page ha lada di capital ne small letter pia ban check ba mo G N M K dia submit hang ni kawan saka payment method important notes after selecting the payment mode and click on proceed for payment mtototer kani kede namta kumno pinsiu ya ketika arspa tangka tipia ban check ba kumbangal ong namar ba kan sa deduct ya ka account jung pi ndi kan sa ong not payment ndi kan sa refund bing pi bat pia ban siu biang tikata ka de no pin siu online tila da pim ko ban siu online ru pi siu long ba ka e chalan la ne lech shikibang bajan jung pi siu long ba ka chalan ru le re payment across bank counter cash la ne check te ban kham suk anong ep yo le se ka thut kani ka online payment le cheki bang hadin mo pila de ban seleng tu sele cheki bang pun iya kani ka id jong pi ki sasiu tang kata kla biang te tang kom tu hi kum no pin apply na ko benta kiti ki pus long ba ka make recruitment.nic.in te sai sin pa la da pidang thmai ha ka video bat channel jonga subha wonam klet ban ya share like but subscribe na ko benta kiwi pade ki khubor like kam khublei shibon